Kam shym la kyntait ïa ka jingtyrwa jong ngi wat ha kine ki sngi kiba la dep na ki daw jong ki bym lah ban kiar, ngi hap ban cancel ïa kawei ka meeting kiba ngi mut ban pynlong hangne. Hynrei da ka mynsiem kaba sngewsynei ki pdiang biang ïa ngi sa shisien. Khublei shibun ïa ka dorbar shnong ba la ai ïa ngi kane ka lad. Te khamtam nga pdiang sngewbha ïa phi ki paidbah. Nga da sngew kmen shikatdei eh ban ïohi ba phi la ïa wan ban ïa ai ka jingkyrshan ka kti kamon ka diang ka jong phi ïa ngi. Te ngan nang ïaid noh shakhmat namar ka por ka nang ïaid. Te nga khot syndon ïa i Assistant Rangbah Shnong, i Waheh Shnong jong kane ka shnong ban ai ka jingkren na ka liang ka shnong. Te Assistant Waheh Shnong, shim ïa ka por ka jong phi. Te nyngkong i ïoh ïa U Blai, ïoh ïa u. Te kamjooh eh, kyrpad ïa ki nongshong shnong kiwa im shatai sha jngai. Kamjooh eh kiwa sngew, kiwa kor pynsewa, kiwa ïoh wan. Te kyrpad ïa ki nongshong shnong kiwa ïoh wan, te sngewbha wan hini ha madan khnang ïoh ïoh phi sngew ïa kine ki klam, ïoh ïoh ïa kine ki bru kiwa da phah wan da ka ïong ka team ïong ka VPP. Te hini por nga nyngkong shim hini kam ka dak ka jingpdiang ïa phi, ïa u nyngkong pdiang sngewbha i Doctor B Marboh, kamjooh i Doctor S Shangpliang, Doctor R Shangpliang, pdiang sngewbha ïa phi, i kam ka shnong ïong i, kamjooh leh pdiang sngewbha ïa ki member ba ki ïa ka team ïong ka VPP ba wan pynsngew kynnoh ïa i hini ïa ki mat treikam ïong ka VPP. Te kamjooh leh hini pdiang sngewbha ïa phi nongshong shnong baroh kiwa wan ap ïa kini ka ïalap election hini ha shnong ïong i, naduh i man bei i man pa, i khon khynroo, wa kamjooh i khynnah. Pdiang sngewbha ïa phi waroh kiwa la ïoh wan ap ïa kini ka election campaign hini, u ïalap hini, u pynshai pynsngew na ka bynta ïong i. Te hini por nga na ka liang ïong nga em, te em lei klam, te dei te hi kam ka dak ka jingpdiang ïa phi. Te khublei shibun. Khublei shibun, Assistant Waheh Shnong, ïa ki kyntien pdiang ki jong phi ïa ngi. Ba phi la pdiang sngewbha ïa ngi, khamtam ïa kine ki nongïalam jong ngi kiba wan nangtei na Shillong. Te to ngin nang ïaid shakhmat namar ngi don mynta lai ngut ki nongkren ha kane ka meeting. Te ka por kam shah shuh ïa ngi ba ngin dang ïa biria kiei kiei, ngin sdang noh ban ïaid shakhmat. Te nga khot syndon ïa i President jong ka circle jong ngi, i Master Jamshaphrang Pohtam, ba in kren lamkhmat na liang ka circle ka jong ngi. Ngi ma Ïaibat Talang, ba long i Finance Secretary jong ka circle, ba pynïaid ïa kane ka jingïalang, Assistant Waheh Shnong jong ka shnong Skhem Talang, i ba la ai kyntien pdiang bad jinglamkhmat ha kane ka por. Ki nongïalam kiba ïeit bad kiba ngi ñiew burom eh, i Doctor Marboh bad kumjuh i Doctor Shangpliang, ki para nongkitkam hapoh jong ka circle, ba kyrpang na ka bynta jong phi baroh ki paidbah nongshong shnong hapoh jong ka shnong Skhem Talang, ka shnong kaba bna nam, ka shnong kaba don ha ka la ka jong ka history, la ka jong ka jingïaid lynti jong ka. Bad ka shnong kaba na ka bynta jong nga kam long shuh ka shnong kaba dang thymmai. Nga kynmaw naduh ki por mynshuwa ngi shait wan ha kane ka shnong, ngi wan sah miet, ngi wan jingïaseng bad kumta ter ter. Bad nga sngew ba ka long ka sngi kaba don bok ba ngi lah ban ïoh ban ïakynduh ha kane ka jaka, ha kane ka janmiet, ban ïashem lang ryngkat bad kawei ka jingthmu ba kata ka long ban ïoh ban ai phi ka jingpynshai, ka jingpynsngewthuh ïa ka nongrim ka jingïaid lynti jong kane ka seng kaba la seng ïa ka, kaba la tip kum ka Voice of the People Party. Bad kyrpang na ka bynta ban pynshai ban pynsngewthuh ïa phi na ka bynta u kyrtong candidate MP jong ka seng, i Doctor Ricky A J Syngkon, uba ka seng ka la ibit ban pynïeng na ka bynta ban phah ïa u sha ka dorbar ba Parliament jong ka ri India jong ngi, ha kaba baroh na ngi ngi tip ba 19 tarik ngin sa ïoh ïa ka ban ïa thep ïa ki vote jong ngi na ka bynta ba ngin jied ïa u nongmihkhmat uba thymmai sha ka dorbar ba Parliament. Shuwa ba ngan sdang nga mane ban kren, ainguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw uba da ka jingïalam lynti ka jong u, da ka jingïeit ka jong u, ka jingisynei, u la pynlah ïa ngi ba ngin long kumne kumba ngi long mynta, hapdeng ka jingkoit jingkhiah, hapdeng ka jinglaitluid, u ai ruh ïa ka mariang kaba bit kaba biang ba ngin ïoh ban ïakynduh ha kane ka janmiet. Kyrpad ïa phi khajiak ïa u pynman ïa kane ka por kaba man jar jar mo, nang u ïa u ïa phi u ap u sngew ïa i u kine ki waheh ïong i u ïa klam. Kyrpad ïa kine ki diah ïong i mo, hadien ba wai ka meeting la u ïa u ïa chat. Tang kane shipor ap shuwa ham ïa klam, ham ïa awri mo. Ïa u ïa kine ki waheh ki man bei man pa u ap bha ïa klam i pynyoo ïong i. Te ngin ïai shakhmat, nga kwah ban kren shakhmat katto katne, ngam nang pynjnong, ki dang don sa ar tylli ki rangbah ki jong ngi ki ban sa kren kham bha bad kin pynsngewthuh kham bha bad kham janai ïa phi. Shuwa ba ngan sdang nga kwah ban kylli ïa phi kawei ka jingkylli, sngap bha. Ngan kylli ïa phi kawei ka jingkylli bad jubab ïa nga. Ai nga ïa ka jubab bad mano mano ba lah ban ai ka jubab kaba dei, ynda la wai ka meeting ngan ai ïa phi uwei u chocolate. Mano ba kwah chocolate? Ka, ap bha kata ka jubab, ap bha kata ka jingkylli ngan ai ïa phi. Kaei ka sur, kaei ka sur kaba hit bha, kaba sawa bha ha kine ki sngi? Ïathuh ïa nga. Ka sur jong wa jong pra dei. Dei nga sngewsih ban ong ïa phi, nga la lait ban ai chocolate. Namar ym don iwei ruh ba ai ïa ka jubab kaba dei. Ka sur kaba sawa bha, kaba sawa jam ha kine ki sngi, kam dei ka sur jingrwai jong u Prah. Kam dei ka sur jingrwai jong kiwei kiwei pat ki seng saiñ pyrthei. Kam dei ka sur jingrwai jong u Banjop Sohkhlet ne jong u Maram Suchiang. Hynrei ka sur kaba sawa jam ha kine ki sngi, naduh na nongkyndong haduh ha nongsor, naduh kiba duk tam haduh kiba rit, haduh kiba riewspah tam, ngi ïa kynud kharos lang tang ïa kawei ka sur. Bad kata ka sur ka dei ka sur jingud jingnam jong u paidbah. Ka sur jingud jingnam jong u paidbah salonsar. Kumba long mynne ym don rit ym don bakhraw, ngi ïa kynud kharos lang ïa kata ka sur. Phi lah ban kylli ïa nga naei ka sdang kata ka sur. Kata ka sur jingud jingnam ha kine ki sngi ka sdang na la ïing, ka sdang na ki ïing ki sem jong ngi shimet shimet. Da rwai lang ïa ka da ki para marjan, da ki marchnong ki marthaw, da ka ri bad ka jaitbynriew ha kine ki sngi. Ka ju long ka rukom mynshuwa ha por ba nga dang khynnah nga kynmaw, i mei i pa i ong ïa nga, khun, pule kot bha khnang ba phin long sahep lashai lashisngi. Kaei kaba sngewsih ka long mynta pat, tang shu lait ïa ka matric lane tang shu poi class 6, class 7, kmie i mei i pa i ong, khun, nga tharai phi hap ban sangeh noh ïa ka jingpule ka jong phi, namar ngin ym lah shuh ban kyrshan ïa phi. Ka jingud ïa ka jingrem dor jong ka pule ka puthi ha kine ki sngi. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi kiba dap da ki jingud ki jingkhuslai. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi kiba la hap ban shah ïeh khun swet na ka daw balei? Na ka daw ba thoiñ ki jong phi kiba pang kiba shitom. Bad ki la hap ban shu khlad noh shiteng por na kane ka pyrthei. Na ka daw aïu? Namar ka jingrem dor jong ka jingsumar ha kine ki sngi. Ki khun samla kiba la nang kiba la stad, leit pule ha Jowai, ki leit pule ha Shillong bad shabar jong ka state. Kaba sngewsih ka long ki hap ban phai sha la shnong, ki hap ban bat ïa u steering kali. Namar balei? Ym don kam, ym don jam ïa ki ha kine ki sngi. Kita ki long katto katne ki jingud shimet shimet ki jong nga bad ki jong phi. Don ruh sa katto katne ki jingud kiba la dang ïaleit, la dang ïaleit shapoh border Bangla. Phin ïohsngew ïa ka jingud jong ki paradoh ki parasnam ki jong phi. Lada phi leit shapoh border Assam phin ïohsngew ïa ka jingud jingnam jong ki. Lada phi leit sha ki border Garo Hills phin ïohsngew ïa ka jingud jingnam jong ki. Ka jingud jong ki paradoh parasnam jong ngi. Ka jingud jong ka jaitbynriew ha kine ki sngi na ka daw ka jingnang wan kyntur jong kita ki aiñ ki kanun, ba lada ngim sngewthuh bha, kine kin kjat ïa ngi suki suki bad kin sa pynjah rnga ïa ngi na kane ka sla pyrthei. Ngi im ha ki sngi kiba la kyrkhu ïa ngi da kata ka jinglynga, ki jingpisa, ki jingjynjar, ki jingsohsat, ki jingtan, ki jinghiran jong kane ka pyrthei kaba ngi im. Ym don uwei ruh na pdeng jong ngi kiba lait na ka jingud ki jingnam. Ngi im ha ka ri tip briew tip Blei. Ngi im ha ka ri kaba la kyrkhu ki Blei, ngi ong. Ngi don ïa ka spah mariang, ngi don ïa ka spah jong ka khyndew kaba U Blei Nongbuh Nongthaw u la ai ïa ngi. Kaei ba ngim don ha kane ka ri jong ngi? Tangba balei pat ngi ud ngi nam ha kine ki sngi? Bad ha kaba kum kata ka por kaba ngi im, ha kaba la ker tawiar ngi tang da ki jingduh jingkyrmen. Kumba ong ka ktien, ngi ïeng ruh ngi kynduh, ngi shong ruh ngi jhieh. Don ki riewblei, ki don ki riewblei kiba ha ka jingjar jar jong ka dohnud ki jong ki, ki phai sha U Blei Nongbuh Nongthaw. Bad da shisha U Blei imat u dang isynei ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, u shah shkor, u ïohi khyndiat ïa ka jingjynjar jingsohsat jong nga bad jong phi. U sngap ïa kita ki jingud jingnam bad u jubab ïa kita ki jingduwai ki jong nga jong phi. U don ka jingthmu ban pynlait luid pat ïa ngi na kine ki jingteh ki jingkhum ïa ka longbriew ka manbriew, ka ïaid ka ïeng, ka shong ka sah jong ngi ha kine ki sngi. Bad kawei na kita ki jubab ki jong U Blei ba u dang ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka long, u ai ha ngi ïa ka Voice of the People Party. Lyngba ka longryngïeng jong i Bah Ardent, ka longryngïeng jong i Doctor Myrboh, ka longryngïeng jong i Doctor Shangpliang, i Bah Kara, i Doctor Syngkon, i Bah Bright, kiba U Blei u la tyngkai kyrpang ïa ki. Kine ki rangbah ki dei kiba U Blei u la sei kyrpang ban pyrta sha ka ri bad ka jaitbynriew ba lada ngim leh ei ei mynta, lano pat? Lada ngim kyndit thiah mynta, lano pat? Ainguh ba ïoh ïa kane ka seng kaba tyrwa ha nga bad ha phi ïa ka nongrim jong ïa lynti kaba thymmai. Ka lynti lehse kaba ngim pat ju ïaid mynno mynno. Kane ka dei ka lynti ïaid kaba ka Voice of People Party ka tyrwa sha phi. Ka Voice of People Party da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, da ka mynsiem jong ka jingsngewïam ïa kiei kiei kiba jia ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Da ka jingkut jingpet, da ka roi rangbah ngin ïa shakhmat ba ngin ïalam lynti pat. Lada phi kloi ban ïasnoh kti lang sha jingkyrmen pat hapdeng ki jingduh jingkyrmen. Kumta la seng nongrim ïa ka ryngkat bad kawei ka mission ba kata ka long ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur pat. Ba lada dei ban leh kumta, dei ban sdang na nga bad na phi shimet shimet nyngkong, kiba long ki nongrai bad ki nongjied ïa ka lynti kaba ngi la dep ïaid bad kumjuh ïa ka lynti kaba ngin sa ïaid thymmai. Dei ban sdang shuwa na nga bad na phi ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur pat, ban ngin sa lah ban leh kaei kaei kaba bha tam na ka bynta ban pynim, ban bha, ban pynkylla dur ïa ka ri, ïa ka jylla ka jong ngi kaba la dap tang da ki jersih bad ki jaboh kiba nga bad na phi ngi la ïohi jri shaba palat, wat tang ban peit, wat tang ban pyrkhat, wat tang ban ïakren. Bad haba ka don ïa kaba kum kata ka thong, ka Voice of People Party ka sngewthuh shai ba ba lah ban leh ïa kata tang lada ngi lah ban ïakhun pyrshah ïa kaei? Tang lada ngi lah ban ïakhun pyrshah kaba nyngkong ïa ka jingbamsap, ka jingbamsap, ka jingbamklop ha kine ki sngi. Kaba ban ïakhun pyrshah ïa ka jingduk ka jingkyrduh kaba la ban khia ïa ka ban ki longïing ki longsem. Bad ka jingïakhun pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat, ha kaba tang katto katne ngut ki myntoi, kaba kiba bun ki duh jingmyntoi namar balei? Synshar ka jingleh shiliang khmat ha kine ki sngi. Kum ka nuksa ngan ong ïa phi, ngi sngewsih, ngi sngewsih ba kine ki snem kiba la leit noh, ki term kiba la leit noh jong ki election, imat ngi la pynmih ïa ki nongmihkhmat jong ki nongkyrshan, ym ïa ki nongmihkhmat jong u paidbah. Bad ne na kata ka daw uba ïoh 7000, 8000 dei tang u nongkyrshan, katba uba bun u shu am jawdud. Ngim kwah ïa kaba kum kata. Ngim kwah ïa kaba kum kata kum ka seng VPP. Ngi khot ïa ka jingkyrshan, ngi khot ïa ka jingai mynsiem, ka jingïasnoh kti lang jong phi. Bad haba ngi la dei ban ïaid ïa kata ka mission ka jong ngi ha ka ri synshar paidbah, ngi donkam, ngi donkam ïa ka shyntur ban pynsngew ha ki tyndong shkor jong ka sorkar kaba shong ha Secretariat, kaba shong ha Assembly, kaba shong ha Parliament. Ban pynsngew ïa kata ka sur jingud jingnam jong nga bad jong phi. Bad ngi donkam ruh ïa ka shyntur, ngi donkam ruh ïa kata kaban leit tynruh ïa ka sorkar ban pynphai ïa ki khmat jong ka sorkar kaba don ha Assembly, ha Secretariat, ba kin poi ha ki khohsiew jong nga bad jong phi. Bad kumno ngi lah ban leh ïa kata? Da kaba ngi dei ban jied ïa u nongmihkhmat katba kum ka riti synshar jong ka ri India jong ngi. Bad kumta ngi don ka khep mynta, ba ngi dei ban jied thymmai pat sa shisien ïa uta u nongrah khubor, u nongkit mynsiem, u ban rwah ïa ki mat ki jura, u ban rwah ïa ki jingeh ki jong nga ki jong phi, u ban ïasaid na ka bynta ka jingbha jong ka mynta bad ka lashai ka jong nga bad ka jong phi. Bad kum ka party kaba pyrkhat, bad kum ka party kaba don ïa ka jingsngur mynsiem, bad kaba angno ban ai ïa kaba bha tam na ka bynta jong nga bad jong phi ki paidbah. Namar kawei na ki sur jingud jong paidbah ka long ba ngi ïoh ïa u nongmihkhmat bym soh ot, kumba ong mano mano re mano. Ba ngi ïoh ïa ki nongmihkhmat ki bym biang ka kyrdan pule, ka jingnang ka jingstad, bad kumta ter ter ki bun ki jingud shaphang u nongmihkhmat. Ngi na ka VPP ngi don ïa phi ïa u rangkynsai. Ngi don ïa phi ïa u rangkynsai uba la biang ka longïing ka man briew ka long briew ka jong u, uba la biang ka kyrdan pule ka puthi ka jong u. Bad ita i dei i Doktor Ricky A.J. Syngkon. Ngi tyrwa ha khmat jong phi ïa une u rangkynsai ba u long u rangkni, u rangphawar, u ban rah kumba long mynne ki mat ki jura jong ka jylla ka jong ngi, khamtam ka Shillong Parliamentary Seat, shatei shapoh Parliament jong ka ri India ha New Delhi. Ngi la ibit ban pynïeng ïa une ba ngi donkam sa tang ïa ka jingkyrshan ka jong nga bad ka jong phi, ba ngi lah ban phah ïa u, ban jied ba u long u kyrtong, ban long u MP uba thymmai jong nga bad jong phi naduh kane ka samoi treikam kaban sa wan. Kumta shisien nga khot ïa phi, ale paralok napoh ka thaiñ War Jaintia jong ngi, kyrpang ka shnong Skentalang. Ale wat pynsep ei shuh, wat pynsep ei shuh ïa ka shi vote jong phi ha kane ka kynti. 15 snem ki la lap ïaid. Balei haba uta u briew ba ngi la jied, ngi ot shi vote ïa ka jingbymlar kam ka jong u, imat ngi la bakla ban jied ha kine ki snem kiba la leit noh. Bad kumta shuwa ba ngan shong, nga khot biang ïa phi sa shisien, kumba ong mynne ki don shibun ki mat ki jura, lymda ngi don ïa u briew uba lah ban kren, ba lah ban pynsngewthuh, ba lah ban pynbor ïa ka sorkar, ngi ngin sa shem jingeh, ngin sa shem jingjynjar. Kumta kam donkam shuh ïa nga bad ïa phi ba ngin nang shim sting, ba ngin nang kheiñ sting ïa kata ka bor ka jong nga bad ka jong phi. Namar ngi don ka bor ban thung, ba ngi don ka bor ban phut noh ïa kita kiba ngi la jied. Kumta shuwa ba ngan pynkut ngan ong ïa phi, lai tylli kiei kiei kiba donkam, kaba donkam sngewthuh ïa ka jingïaid jong phi kaba la leit noh. Kaei ba phi la dep rai, ïoh ba phi la kum leh, ïoh ba phi la kum liat noh, ïoh ba phi la kum tare ruma. Bad ka long pynban ka daw jong kiei kiei kiba phi hi phi mad ha kine ki sngi. Jied nangne shakhmat kaba ar, jied tang halor ka nongrim bad da ka nongrim. Kaba lai, rai, rai, rai da ka rai rangbah. Namar ka ktien ka ong, don ka lynti kaba imat beit, hynrei kaba kut jong ka long ka jingjot. Lymda ngi husiar bha, lymda ngi sngewthuh bha, lymda ngi pynshong nongrim bha nangne shakhmat, kaba kumno ka lawei ngin rai na ka bynta ïalade, na ka bynta kine kiba rit katne kiba don hangne. Kaba kumno ka lawei ngin rai na ka bynta jong ki, lymda ngi pyrkhat khia bha. Shisien ka sngi, shisien ka sngi ngin sa buh ïa ka nongkynti, ym ka nongkynti kaba bha, hynrei ka nongkynti kaba duh jingkyrmen na ka bynta katne kiba rit ki jong nga bad ki jong phi. To U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh, ba un pynïoh ha ngi ïa kata kaba kordor tam bad kata ka dei ka jingstad kaba kynja mynsiem, ngi lah ban sngewthuh ïa kiei kiei, ngi lah ban pyndonkam ïa ka. Kam pher phi long ha ka niam tynrai, kam pher phi don ha ka niam Khristan. Ka jingngeit jong ngi ka long tang ïa kane, ba kata ka long ka hok bad ka jingshisha. Jied ïa kaba dei, long shlur ban kyntait ïa ka kam thok kam shkor, ïa ka lynti ïaid kaba bakla bad kaba bym dei. Khublei shibun ïa ka jingshah shkor ka jong phi. Khublei shi hajar nguh. Khublei shibun, Master Jam Shaphrang Kwahtam, ba phi la ai kine ki kyntien na ka bynta ka jong ngi lang hangne baroh. Nga ngeit skhem ba kiei kiei kiba une u samla rangbah u la sei, ba phin ïa puson ban ïa pyrkhat bha ïa ki hadien ba phi la leit sha la ki ïing ki sem jong phi. Te ngin ïaid shaphrang ha kane ka por, ngan khot syndon ïa iwei na i rangbah iba wan na Shillong, iba dei i nongai ktien jong ka party ka jong ngi, i Doktor Basket Myrboh, ba in wan ban ai ïa ki kyntien, ïa kata ka jingpynsngewthuh ha phi ïa kiei kiei kiba ngi kum ka party ngi don ban ong, ban pynsngew ha khmat jong phi. Te Doktor, shim ïa ka por kaba kylluid ka jong phi. I Finance Secretary jong ka VPP ha ka 7 Lalrem constituency, i President jong ka VPP circle nangne, nangta i Doctor Rusaban Deba Lamin, bad khamtam i Assistant Waheh Chnong, iba don ryngkat bad ngi ka janmiet, nga sngewbha ban ai khublei ïa phi namar ka jingpynlait por ka jong phi ïa ka ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka janmiet. Khublei shibun ïa i Assistant Rangbah Shnong, kumba nga ong, namar ba ïa ka kyntien pdiang ka jong phi ïa ngi kum ka party, ïa ka ban ngin ïoh ban wan ha kane ka shnong jong phi, ïa ka ban ngin ïoh ban pynshai ïa ka nongrim jong ka party, bad ha kaba ïadei ruh bad kane ka election 2024. Bad ka jingai khublei kaba kham kyrpang ka dei na ka bynta jong phi ki nongshong shnong jong kane ka shnong, naduh ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla, bad khamtam ïa phi ki khynnah ki barit kiba wan ban shong ha kane ka meeting. Bad haba phi wan ban shong ha ka meeting, ka pynpaw ba ngi don ka lawei kaba phyrnai, haba phi don ka jingsngewthuh bad phi ïoh ban pynrung ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi naduh kiba dang rit. Te shuwa ba ngan ïaid shaphrang, nga kwah ban kylli na phi khynnah, phi kwah ngan kren jrong ne ngan kren shiphang ne? Ong kren lyngkot ne kren jrong ne? Em, khyllung, ki khyllung, ki khyllung. Em, phi kwah nga ban kren lyngkot ne kren jrong ne? Kren jrong. Yo. Yo, kren jrong ngan kren jrong. Nga ong na phi kwah ïa shad noh. Phi kwah ïa shad ne? Phi kwah shad. Hau pra. Te ngi wan hangne. Nga sngewthuh shai ïa kata ka long ba ngi shu ban pynskhem jong phi ïa ka VPP. Ngam don jingartatien ka rai ka jong phi. Te ngan ym kren jrong. Phi ki hep ban sngap spa. Sngap, sngap shiphang. Sngap shiphang. Nga kylli ïa phi. Shu buh mynta. Lada i mei i pa jong phi ki ai ngi da ka shyieng, da ka jingbam kaba bang, kaba tam. Sngew. Na kata ka daw, ngi na ka Voice of the People Party ruh ngi ïohi ïa kane ka jingleh shiliang khmat, ïa kane ka jingleh beiñ jong ki nongïalam ki jong ngi ïa ki paidbah ba pynlong ïa ngi ban ïa shim bynta, ban ïa seng ïa kane ka Voice of the People Party. Ngi ngim ju don bynta ha ka politics. Ngi shong tang ha ki kamra klas, ngi hikai ïa ki khynnah, ki khynnah college. Te haba ngi peit ïa ka lawei ka jong ki, ngi sngewthuh, sngap bha ïa kane, ngi sngewthuh ba ka jingnang jingstad ha kane ka jylla jong ngi kam long kaba khlaiñ. Balei kam long kaba khlaiñ? Namar ba ki skul jong ngi kim long kiba khlaiñ. Haba ki khynnah jong ngi kim long kiba khlaiñ, ba kin ïaleh bad kiwei kiwei ki jaitbynriew ruh kim khlaiñ shuh, ki tlot ki khynnah ki jong ngi. Haba ki tlot ki khun samla ki jong ngi ban ïaleh bad kiwei kiwei ki jaitbynriew, ha ka mut ka lawei jong ka jaitbynriew ruh kam don shuh. Kane ka pyndum jingmut ïa ngi kum ki nonghikai, bad ngi kwah ban wanrah ïa ka jingkylla. Te ba phi peit ïa kine ki nongïalam jong ngi, sngap bha, sngap bha ïa kane. Kine ki nongïalam jong ngi ki ong kumno? Ïa kito ki bym ai vote ïa ngi, ngin ym ai jingïarap, sha ong. Dei ne ym dei ne? Te ba kaei ka jingmut jong kata ka jingkren ka jong ki? Hato ki khynnah kiba hapoh 18 snem ki ïoh vote ne kim ïoh vote ne? Pat ïoh. Na kata ka daw ïa ki khynnah, kane ka sorkar ka jong ngi ka shait lehbeiñ. Ka lehbeiñ namar balei? Ba kim don vote. Kata ka dei ka jingthmu jong ka jingong jong ki ba tang ïa kito kiba vote ïa ngi ngin ai jingïarap, kaba mut ïa ki khynnah, ïa ka jingnang jingstad, ïa ka jingkoit ka jingkhiah jong ki, ka sorkar kam treh ban peit. Na kata ka daw pynlap ka skul ruh kaba lyngkrang, nonghikai ruh ym ïoh tulop, nongtrei hospital ruh ym ithuh ithaw, ka PHC ruh ka bym don X-ray, ka bym don machine, ki paidbah ki jynjar. Bad ha kaba kut ki paidbah ka jingjynjar jong ki, ki hap leit sha ki private hospital, da leit sha private hospital ka jingrem ka dawai, ka bai dawai, haba leit long mraw ha ki MLA, ki hap ba ki ong, ki paidbah bapli ba kim don pisa, ki hap pan na kita ki MLA. Kiba de ki kmen namar ba phi leit pan. Namar haba phi leit pan, kato ka pynjemrngiew ïa ki paidbah ki jong ngi. Bad haba ngi don kata ka jingleh jemrngiew, ngim long shuh ki briew kiba eh rngiew, lada ki leh beiñ ma ki kano kano ruh ngim nud shuh ban saham, namar ba ngi la jem ka rngiew. Ki kwah ïa ngi ban long kum kita ki nongkhrong. Ki kwah ïa ngi ban long tang kum kita ki nongleit pan jingpan na ki. Bad kawei kaba ki shait ong, lada phi kwah ban pynlong mraw ïa ki briew, wat ai ïa ki ka jingnang ka jingstad. Kata ka dei kaba ki leh. Nangta ba lada phi peit, phi sngewtynnat em da jot ka surok. Jot ka surok phi sngewtynnat. Shong kali kynthih ka kali krung kdang sngewtynnat em? Em. Balei ka jot ka surok ka long ïa phi? Ha mynta kane ka surok kaba la paw ha ki kot khubor ruh ba dang shu dep siang la jot. Ki bun ki surok kiba ha kane ka jylla ka jong ngi siang pat dep siang bha la da jot. Nangta mynta kane don ki briew kiba leit ai case sha High Court. Da ki leit ai case kine ki briew sha High Court ba sniew palat ka surok, ka sorkar ka ong kumne. Namar ka surok ka sniew dei namar ba slap ka ong. Hynrei balei ka sniew? Dei namar ba la bun ka jingïabam hangto. Naduh na jrong haduh ha trai ki la shu ïabam, bad na kata ka daw ka jot ka surok. Hynrei sha High Court ki ong kumno? Ki ong ba jur palat u slap. Bad ka court ka ong, khie leit shna bha ïa ka surok, wat ai daw kum kata sha ngi. Kata ka dei kaba ki nongmihkhmat jong ngi ki leh. Balei ki leh ïa kata? Kumno ki leh? Sa batai ïa phi. Ki leh ki long kumno? Kine ki party kiba don ha ka bor, dei UDP ruh kajuh, NPP ruh kajuh, Congress ruh kajuh, bad ka BJP ruh kajuh. Bad pynlap hangne, balei nga ong ïa kata? I Bah Lahkmen Rymbui mynshuwa i dei UDP ne dei nong Congress ne nyngkong? Congress. I poi sha UDP. I Bah Prestone na nyngkong i dei NPP ne Congress ne kumto? Congress. I poi sha NPP. I Bah A L Hek mynta i don ha BJP, mynshuwa i dei kumno kumto? I dei Congress itu ruh. Mynta i don ha BJP. Nangta itu iba rem na kane election MLA na kane, nyngkong i dei ne ei? Ha? NPP. Independent. Dep nangtu poi sha NPP. Kine ki ïarung, kine ki ïamih, namar balei? Ba ka suk ba baroh ki party ki long lang kumjuh. Ki long lang kumjuh te suk kein ban ïarung ïamih kam lei lei. Namar kajuh te ka rukom pyrkhat, kajuh ka rukom im, kajuh ka jinglong. Suk ban ïa im. Nangta ka daw pynlap ïa ka VPP mynta baroh u ïashun lut. Namar balei? Namar ka VPP ka pher na ki. Ngi na ka VPP ngi ong ngin ai ka jingsynshar ïa u paidbah, ngim treh ban bamsap. Kaei kata kaba nyngkong eh kaba ngi leh ban ym bamsap ka long ba ngim treh ban pynbam pisa ïa u paidbah ban ïaleh election. Namar balei ngi ai pisa ïa phi por ba ïaleh election? Ka mut ngi ngi hap donkam ïa kito ki contractor, ïa ki businessman, ïa ki riewspah ban ai pisa ïa ngi. Ngi ngin sa ai pisa ïa phi por election, 500, 1000, 1500 ngi ai pisa. Te ynda la dep thied ïa phi, ïa phi ngim ïohi shuh ba dei ki briew, ngi la ïohi ïa phi ba dei u maw, u dieng, ka ben, ka bym don jingim shuh. Lada ka daw phi ka long ba lada ngi ïohi ïa phi ba phi dei ki briew, ki jingthaw ki jong U Blei, ba ka don jing, ba dang don jingim, lada phi jynjar, ka mut ngi sngewsih, ngi sngewsynei. Hynrei kine ki nongïalam jong ngi, namar ki ïohi ïa phi ba phi dei ki dieng, ki maw, ki ben, ki shuki, kim sngew ei ei shuh namar ba ïa phi kito ki bym don jingim shuh, phi la long tang kum ki mar khaïi ba kin ïa riewspah. Nangta ka daw kim lei shuh, kim don shuh ka jingsngew. Phi jynjar ruh ym lei lei. Nangta ka daw ngi na ka Voice of the People Party ngi ong ïa kane, lada ka sorkar ka don ka jingsngewsynei na ka bynta u paidbah, keiñ noh kane ka kam bamsap, pyntreikam bha ïa ki skim, pyntrei bha ïa ka roi ka par na ka bynta u paidbah. Ngan ïathuh ïa phi kiwei kiwei ki party ki leh kumno. Da la long member jong party, da rem election ruh, da don lei ha ka bor, kin ïoh pisa beit. Ki ïa long chairman, vice chairman ban ïa ïoh pisa. Phi tip, kito kim leh ei ei ruh em. Don ïa teng meeting ruh kim ju shong. Ki ïoh pisa ba da man u bnai, ar, ki ïoh pisa kumno kumno 50,000 kin ïoh beit. Kata ka dei ba ka kam ba ki leh. Phi pat de, phi leit trei naduh dang step haduh da miet, phi leit trei, phim ïoh, phi ïoh katno bai bylla hi sngi. Tang khyndiat. Nangta da u Bah Prestone u ong por Covid lei, bam noh dong jhur wat bam doh shuh. Ki hikai kumtai paidbah. Hynrei ïa lade pat de por Covid ki ïa kamai la ki la ka. Namar balei nga ong ïa kata, ha ka Meghalaya ki pynlut haduh 800 klur. Ha Manipur kajuh u nongpang kham bun ba ïap sha Manipur ban ha Meghalaya. Ha Manipur ki ong tang 100 klur la biang, la biang ban pynlut por Covid. Hangne Meghalaya ki pynlut haduh 800 klur, ka mut 700 klur tam ban ïa kaba pynlut ha Manipur. Shaei kata ka pisa ka jah. Nangta ngan ong ïa phi, kine ki leh kumno? Contractor, na ki businessman, na ki sukar. Ki leh kumno? Ki la ai pisa ïa ki, ki ai sha phi. Dei nangta pat de kin sa bam kylla ïa lade, kin ai lang ïa utu u kontraktor, ba ïa phi kin ai kum ong mynne, ka bam ïa ngi ki ai da kaba rit kaba ria kaba la tam kyntait, kata kaba ki ai. Ngam ong ba kim ai, ki ai, tang ba ki ai da kaba la tam kyntait. Na kata ka daw ka ben ruh ym don bha, ka blackboard ruh kaba la jot, ka light ruh da teng ym don. Ka tnum lade pat ki thied kali kaba rem. Ki thied ki kali kaba rem. Nangta ki pynlut phut, lut haduh jan shi klur tyngka. Kata ka dei kaba u pynlut. Hynrei ïa ka kamra skul ki khynnah um don pisa ban pynlut na ka bynta ki khynnah ki jong ngi. Dei na kata ka daw ngi na ka liang jong ka Voice of the People Party ngi ong, ngin mih shakhmat ïa kaba ngin trei shitom na ka bynta ban wanrah ïa ka rukom synshar ka khadar kaba ki paidbah kin ïoh nong. To ïathuh ïa phi ïa nga paidbah. Phi ïasyriem bai skul ne em ki khun jong phi? Phi ïasyriem bai skul ne phi ïoh ei na ka jingleit skul? Kawei ka jingkit kaba khia ïa ki paidbah ka dei haba ki skul ki rem. Sngap bha paidbah, ngan ïathuh ïa phi ha North East, ha North East India jong ngi, ha Assam, majority ka mut kumba 90 ngut ki khynnah na ka 100 ki pule ha ki skul sorkar, kaba ki kmie ki kpa kim donkam ban siew bai skul. Ka mut tang 10 na 100 ki leit skul private. Ha Mizoram ruh kajuh, bun na ki paidbah ki shah ïa ki khun jong ki ha ki skul sorkar. Ha Manipur ruh kajuh, ha Nagaland ruh ki bun ba leit skul sorkar. Dei tang ha kaba khongpong, 90 na 100 ki khynnah pule naduh na skul haduh ha college ki leit pule ha ki skul private, ym ha ka skul sorkar. Kata ka dei ka jingshisha. Haba leit pule ki skul private, ngi hap siew ka jingsiew kaba rem. Hynrei kine ki minister jong ngi kim don por ban pyrkhat ïa kata. Namar ba ïa ki khun la jong jong ki, ki buh ha ki skul ba rem kiba bha, kim sngewthuh ïa ka jingjynjar jong u paidbah. Nga ïa lade kum ong ïa phi, nga dei na Nongkyndong, nga mih na Nongkyndong, nga leit skul ha Nongkyndong, nga leit skul ruh dei na skul sorkar, namar bym don pisa, namar ngi dei ki khun nongrep. Te nga sngewthuh katno ka jingkit kaba khia kaba ki kmie ki kpa ki hap ban kit na ka bynta ki khun ki jong ki. Hynrei ha Meghalaya jong ngi ym don ba peit. Nangta pat de, ïa ka kamai kajih kaba ong ïa phi ka mynta lei, la shu ïa kamai beit da kita ki high level. Ki paidbah kim ïoh kamai shuh. Kontraktor ruh ki long hi. Thied ïa die jaka ruh ki long hi. Supplier ruh ki don da ki briew kiba ki thuh jong ki hi. Kat kaba don ki ïa dei tang kito kiba don ha ka circle ka jong ki. Na kata ka daw ka jylla jong ngi ki ong ba uba duk u la shu duk tasam. U hap bylla hynrei um kiew. Katba uto pat u bym leh ei ei, uba shu ïaid sharum shaneng, tang shu ïadei bad u minister, tang shu ïadei bad u MLA la riewspah. Ki ïohi ne em ïa kata? Tang ba la ïadon ïadei bad ki MLA ki minister hangto la kiew spah, namar ba ka rukom trei ïa ka kam ka long ka bym beit ka bym ryntih. Na kata ka daw, khynnah ba don kiba riewspah palat, don kiba duk palat. Ngi la sngap ïa ka jingkren jong ka sorkar, jong kine kiba don ha ka NPP. Na baroh ki jingïalap ka jong ki, tang mynne nga sngew ba i u Deputy Chief Minister u Bah Prestone, uba dei u president jong ka NPP ha ka jylla jong ngi u kren ïa ka jingshisha. U ong ba ha ka VPP, u ong, ka VPP ban riewspah ruh ym long, ban duk ruh ym long. Ka dei ka jingshisha ha ngi, ngi kwah ban ïoh ïa ka imlang ka sahlang kaba ngi ïa ryngkat briew. Mano ba kwah ban duk? Mano ba shah ban don kiba riewspah haduh ban da ïoh ban thied ïa ka jylla ka jong ngi ruh ki ïoh ban thied. Ngan ong ïa phi, katei ka sha Shillong ka jong ngi, ki jaka ki puta kiba kine ki nongïalam ki jong ngi ki thied, la i kumba ki shu ïa ka pisa, ym dei shuh ba ki trei shitom, i kiba ki la shu khar kumba khar ka sla ding. Bad hangto phi i ba ka don kaei kaei ka bym ïaid beit ïaid ryntih. Ngan ïathuh ïa phi. Ha mynta kane don ne kino kine kiba shna ba ïoh lait mynta kane shnong kyndong. Katu ka scheme Saubhagya scheme kiba ki ong. Na kata ka scheme ka don kawei ka company kaba ïoh nong khlem dei hok. Ka ïoh nong haduh 156 klur tyngka. Mano ba ai? Ba ai sngewbha kane ka sorkar ka jong ngi. Namar balei? Namar da ai sha kito, ki tip kito kin sa ai biang sha ka party. Phi kynmaw ne ba don te ha kane, ha tu, ha ba tu ka cement sha thik shnong ïa tu, Thangskai. Phi kynmaw tu Thangskai. Por ba katu ka company ka kwah pynheh, te ban pynheh, ban ïoh pynheh, ki hap ïoh ïa ka jingkubur jong ki paidbah. Hynrei ban ïoh ïa ka jingkubur paidbah, ki hap leh da ka public hearing. Te don ki paidbah tu shnong kiba pyrshah. Ki leh kumno ki pulit, ki bom, ki tied ïa ki. Nangta ba de kito ki nongtrei jong ki company ki ong kumno, maro, ki ong ïa ki pulit. Ban shoh ïa ki briew. Namar balei? Namar kato ka company, i kumba ki la don ka jingïasngewthuh bad sorkar, bad sorkar kan ïarap ïa ki, bad ki pat kin ïarap ïa ka party kaba don ha ka sorkar. Namar tang hadien kato kane, kato ka company ka ai haduh kano, ka ai 50 lak sha ka NPP. Te hangto ki leh kumno? Ïa kato ka pisa kin sa pyndonkam khyndiat ïa kaba wan thied ïa nga ïa phi, kumba thied shana, kumba thied mitmit. Da thied, ba ong da thied mrad mynta kum masi dang rem. Masi mynta dang poi 40, 50 hajar uwei. Hynrei ngi long ba thied, tang ba thied shaw, 200, 300, 400, 500. Kata ka dei ka dor kaba ki buh na ka bynta ka jong ngi. Paidbah, kaei ba ngi donkam ka long ba ka VPP ka buh ïa ka thong. Ka thong kaba nyngkong jong ngi ka long ban pynbha ïa ka jingnang ka jingstad. Ban ai kata ka jingsumar kaba kham beit dor, kaba kham biang sha ki paidbah, namar ngi lap ba kine ki dei ki artylli kiba ki paidbah ki shem shitom bad ka ban khia ïa ka jingim ka jong ki. Bad ngi kwah ruh ban pynroi ïa ka kamai ka kajih jong ki paidbah, ym ba kito ki nongïalam, ki minister kin shim lut ha ki ïa ka lad kamai baroh. Kane ka lad kamai ka dei jingshisha ban poi sha ki paidbah. Ngan ong ïa phi, ki MLA, ki minister, lada ki dei ki briew ba trei hok, kim dei ki briew kiba riewspah, namar ka tulop jong ki kam dei kaba heh. Lada ki ba trei paidbah ki riewspah, lada phi la dei ban sngewthuh ba ka don kaei kaei sha lyndet, namar ka tulop jong ki kam dei kaba heh. Tang kata ka wan kwah ban ïathuh ïa phi, kam dei kaba heh. Ynda ki la khie spah palat kine, ka mut la don beit ei ei sha lyndet ha ka rukom treikam ka jong ki. Namar ka tulop ka jong ki ka dei ka tulop kaba rit, ym kaba heh. Phi dei ban tip ïa kata. Wat mutdur paidbah ba kine ki MLA, ki minister jong ngi ki ïoh pisa, ki ïoh tulop shikit, kim ïoh shikit, ki ïoh tang ban im. Kata ka dei. Lada ki la riewspah palat, ngi dei ban kylli jingkylli, kumno kine ki briew haba ki long MLA ki riewspah kane kane. Ngan ïathuh ïa phi, kum jong u Bah B.B. Lyngdoh mynshuwa, kum jong u Bah Hopingstone mynshuwa, kum jong u Bah Martin Mukhim mynshuwa, ki long MLA kito, ki long minister kito, kim riewspah. Hynrei kiba mynta pat de, namar ba ki la trei, ki pyntrei ka kam ha kata ka dur ba kin ïoh khie spah ma ki, Ki na ka daw ki la khie spah haduh ba ki lah ban thied ïa nga ïa phi, kin pynlong ïa ngi kum ka mar khaïi. Hynrei haba ngi kren ïa kata, kine kiwei kiwei ki party ki ong ba katei ka party sngew hok. Ka party kaba sngew beit ba tang ma ki kaba biang. Hynrei paidbah ngan ong ïa phi, ka jingshisha ka long ba kine ki party ha ka jingsynshar jong ki, katba ki nang synshar ma ki, kata ki paidbah ki nang duk bad. Ka dei ka jingshisha ba ka Meghalaya mynta ka la dei ka jylla kaba duk na kiba duk tam, bad ka jingduk jong ka ka dei ha ka kyrdan kaba lai ha ka ri India hi baroh kawei. Pyrkhat ma phi, ka jylla Meghalaya ka dei kaba duk tam. Ha Mizoram don tang u seat. Hangtei ym don mar 19, don tang u seat ha Mizoram. Ki thung wei, thung sying. Ym don shatei ka spah. Hynrei ki briew hangtei ki kham riewspah ban ïa ngi. Namar ba na kumno kumno ruh ka jingsynshar hangtei ka kham biang ban ïa ha ka jylla ka jong ngi, namar ha ka jylla ka jong ngi kine kiba synshar ki la synshar da ka bor ka bym long. Ban ïa ong ïa phi kawei ka bak ka jingbakla jong ka jaitbynriew ka jong ngi, jong ka jylla ka jong ngi ka long ba haba ngi jied ïa ki nongmihkhmat, ngim jied ïa ki ban ai kata ka jingsynshar kaba bha. Phi lah ban ong ka UDP ka dei ka regional party. Ka biang. Hynrei nga ïathuh ïa phi, nga ruh ïa lade mynshuwa u dei uba support ïa ka UDP. Nga la thep, nga jingshisha mynshuwa ngam da kham thep vote than, hynrei na pdeng ki party kaba nga kham kyrshan ka dei ka UDP. Hynrei kane ka UDP ruh ka jingeh jong ka ka long ba ka ngop ha kaban ai tang ïa kiba riewspah ïa kata ka roi ka par, lane ïa kata ka ban pynïeng election da kiba riewspah bad ki ïa vote lang hi kum kiwei ki party. Bad kane ka party ruh kam don nongrim shuh. Kane ka party ka la long kum kiwei kiwei ki party. Da nyngkong kane ka party ka ong ba ngi ïeng ïa ka regionalism, hynrei ha ka jingkwah bor ka jong ki, ki kwah beit ban don tang sorkar. Ïa kata ka jinglong ban ïada kyrpang ïa ngi kum ki riewlum ki klet noh. Na kata ka daw pyrshah ki ILP ruh kim treh kyrshan ILP. Ha u snem 2001, por ba ïakhih ILP ka KSU, ka por jong ka GSU ki por. Ki leh kumno, ki ïakhih ILP, hynrei ka sorkar ka ong ngim donkam ILP ha ka jylla ka jong ngi namar ba ïoh ka ktah ïa ka roi ka par. Kata ka dei ka UDP. Pynlong ïa ka jinghiar dor jong ka jylla ka jong ngi. Ka UDP ka hap ban shim ka jingkitkhlieh namar ka la don ha sorkar naduh u snem 1998 haduh mynta. Bad ka por ba kam don ha sorkar dei tang ha u snem 2013 haduh 18, dei tang kata ka 5 snem, naduh u snem 98 haduh mynta ka don beit ha sorkar. Na kata ka daw haba ka jylla ka jong ngi ka hiar, ka mut ka dei ruh ka jingleh jong ka UDP. Kaba lyngngoh ka long ba kane ka party ka kwah tang ban jop election. Bad kawei kaba ngi ïohi ka long ba phi tip kane ka UDP mynta kane shuwa ka 2018, 2023 mynta kane ka leit khroh wat ïa u Bah Prestone, u ong ale rung sha ka party jong ngi. Ngi te na ka VPP kum i jong Bah Prestone ngi ong wat wan sha ka party jong ngi namar phi la leh, phi rukom synshar jong phi ka dei kaba mih. Te kumba nga ong ngan kren tang khyndiat, ngan pynkut noh hangta ha ka 19 tarik mih ban ai ka jingkyrshan ka jong phi ïa ka VPP, thep ïa ka vote jong phi ha ka dur jong u Prah. Khublei shibun, khublei shihajar. Khublei shibun ïa i Doktor Bastem Myrboh ïa ki kyntien kiba la pashat hapdeng jong ngi mynta ka miet. Te nga ngeit skhem ba phi ruh phi la sngap, ba phi la sngew, ba phi la pynshong nongrim ïa kiei kiei kiba i la pynsngew ha phi. Ha ka por ka la nang ïaid, ngi sa don sa iwei i nongkren. Te ngi nang ïaid shakhmat. khot syndon ïa i Doctor Rosewian Shangpliang, iwei iwei na i nongïalam ba ha khmat jong ka party jong ngi, ban shim ïa kane ka bynta. Doctor, shim ïa ka por ba kloi ki jong phi. Hooid Prah. Te trai pynmai noh jingïalang la long mo. Ïa shah noh. Te nyngkong eh nga ai khublei U Blei uba ïalam ïa ngi ha kane ka jaka ka shnong kaba ngim poi pyrkhat ban poi. Te ai nguh ïa U Blei ba la pynthosuk ïa ngi ha kane ka jaka ban ïakynduh ïa phi kumne kumba ngi long. Sngewbha ïa i chairman jong kane ka jingïalang jong ngi ba dei finance secretary jong ka circle Amlarem. Nangta i don ruh i president jong ka circle i Bah Kohtang iba la ai ka jingkren mynne. Nangta u don uwei na ki samla rangbah jong ka party jong ngi, Bah Leba Lamin, ba dei student jong nga. Hynrei mynta ngi la long shi paralok. Te nga khublei lang ba kumjuh ruh na ka liang jong ka district administration kaba la shah ïa ngi ban pynlong ïa kane ka jingïalang. Te ka jingkhublei kaba kyrpang ka leit sha phi ki paidbah, ki nongshong shnong jong kane ka shnong. Bad kaba phylla bha kane ka shnong ka long ba nga trai ba da dei ban ïoh bud kine ki khyllung barit. Nga trai na kane ka shnong te 100% ngi la ïoh beit ka bud u Prah. Namar ba kine ki khynnah rit nga pat ju lap ba kin bun kane kane sha kawei ka jingïalang. Kane ka dei kaba la bun tam ha ka jingleit jong nga. Ngam tip i Doctor Bah Skhem i lap kumno shawei. Hynrei kane ka dei ka jaka kaba nyngkong ba nga lap ki khynnah ba ki ïaksaid. Hynrei hangne phi ïa shong phi ïa sngap. Kane ka dei ka maya U Blei. Kaba U Blei u ktah ïa ka mynsiem, ïa ka dohnud, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong kine ki khyllung ki barit, ki khun ki ksiew jong ngi. Ba kin wan kumne ban ïasnoh, ban ïashong, ban ïapuson lang ïa kaei kaba ngin kren na ka bynta ka lawei ka jong ki bad ki khun ksiew jong ngi baroh. Kane ka dei ka maya U Blei kaba u ktah lyngba kato ka jingrwai kaba para ïa tip mynta, ka jingrwai Kong Deng Kong Nah ha u Prah. Kaba nga ïohi mynne phi la shad katto katne na phi shuwa ban sdang ka jingïalang. Kane ka la ktah ïa ki khyllung rit. Ka long ka Khasi Jaiñtia ba ngi leit. Ki khynnah ki shad ki rwai kato ka jingrwai, ki khyllung ki bym pat lait ruh ki la ong ha u Prah, ha u Prah. Te kane ka maya U Blei. Ngam pat ïohsngew ba kin ong ha ka kot, ha ka kot. Hynrei kham suk ban ong kot ban ïa Prah, hynrei em. Kham lah ha ka kot. O kham lah ha u Prah. Ban ïohsngew ba kin ong ha ka bom. Ïa ong beit ha u Prah. Ïohsngew ba kin ong ha ka kti. Hynrei ha u Prah. Ba kumta ter ter. Kane ka dei kaei kaei kaba U Blei u la kyrkhu ba u don ka jingthmu, ka plan na ka bynta ka ri ba ïeit jong ngi. Ba u la pynmih ïa kane ka party, ka Voice of the People Party, lada ngi ong na ka ktien Khasi, ka dei ka sur jong paidbah. Ka party kaba dei ka jong phi, ka jong nga, kaba dei ka jong ki briew shimet, lane jong ki katto katne, hynrei kane ka dei ka jong paidbah. Bad na kata ka daw ka jinglong jong kane ka party ka pynlong ïa phi ba phin sngew jan, phin sngew ïeit ïa ki nongïalam jong ka party, ïa kane ka party, ba phin wan phin shong kumne namar phi don ka jingkyrmen ha kane ka party. Bad nga ngeit skhem ba da kane ka jingkyrshan ka jong phi, kaba nga ngeit skhem ba na kane ka shnong lei ngin sa ïoh 99% ka jingkyrshan ïa kane ka election kaba mynta. Na kata ka daw ngam donkam shuh ban pynslem ïa kane ka jingkren. Namar nga i lypa ki khmat jong phi, ka dur khmat ba phi kwah shisha ban wan ka jingkylla ha kane ka ri ba ïeit jong ngi. Nga tip ba naduh ba khang ïa u dewïong sha kane ka thaiñ, katno phi la ïakynduh ki jingeh ha ka kamai ka kajih. Nga tip bha ïa kata namar nga ruh nga la hikai sha kane ka thaiñ Jaintia Hills, nga long uwei u nonghikai hangtei hapoh Khliehriat. Bad ki student ha kato ka por ki shem jong ki ba ki ïathuh ïa nga dei uto u snem ba khang ïa u duty dewïong. Bad haduh mynta nga dang don ka jingïakontak bad ki, ka jingïaieit bad ki, ba ki dei ïathuh ba haduh katno kato ka jingktah ïa ki haduh mynta. Bad ka rep ka riang ruh ka hiar. Nadong shadong ka hiar ka kamai ka kajih. Bad lada ka ktah ka kamai ka kajih, ka ktah ka ïing ka sem, ka ktah ki khun ki kti, ka ktah ka pule ka dangle, ka ktah ka koit ka khiah bad kumta ter ter. Na kata ka daw na ka liang jong ka Voice of the People Party, mynta ba ki pynmih ïa une u kyrtong jong ngi, ki mat kiba ngi la buh, 24 tylli ki mang treikam kiba ngi la buh ha kata ka manifesto. Na kita ngi la buh khnang ïa ka mat ba ïadei shaphang ka ïoh ka kot jong ka jylla. Ba une u kyrtong jong ngi ynda u poi hapoh Parliament un ïasaid na ka bynta kumno ban wanrah ïa ki development schemes kiba pher ba pher, kiban sam, kiban ai sha u paidbah ba un ïoh ka jingmyntoi. Kata ka dei kaba ngi kwah ïa u ba un leit ba kren. Bad nga nga kubur hangne ba une u rangbah uba ngi jied un leit, ym dei ba ynda u la leit, un leit beit. Bad ngi ngeit skhem ïa kata ba ngin jop ha kane ka election mynta. Bad paidbah ba ïeit, ngi tyrwa sha phi une u kyrtong kumba la pynpaw da u president jong ka circle mynne, u kyrtong uba la bit ba la biang, uban long u sympa u symsong, uban leit sha Parliament, wat la u don marwei hangtei. Hynrei u paidbah jong ka Bri U Hynñiewtrep, ka Voice of the People Party ryngkat bad ki nongïalam jong ka, kin kyrshan ïa une u rangbah ba un kren ïa ka hok bad ka jingshisha hangtei ha Parliament. Phi mut la ki don 10 ngut kiba leit, lada kim skhem ka nongrim, kan myntoi ïa ki? Dang lah uwei, dang lah uwei uba don ka main rangbah, uba don ka jingnang jingstad, uba don ka jingtip briew tip Blei, uba don ka akor ka burom, uba sngewrit, uba lah ban pynïadei bad ki paidbah, uba sngewthuh ïa ka jingeh jong ki paidbah. Dei ïa uta kein ba ngin phah ban leit na ka bynta jong ngi. Ym dei ba ngin phah ïa kito ban wan sha phi tang shisien san snem. Tang shisien san snem, ynda la dei ka por election, kin sa wan sha phi ban pynbieit ïa phi, ban pynbieit ïa ka jingai sngewbha. Bad kawei na kita ki jingai sngewbha kaba ngi la tip ba kawei ki party ki ju leh, ka long ban pynbam beit da ka pisa, ban thied ïa phi kumba la kren Doctor Baskhem, ba Doctor Baskhem mynta. Na kata ka daw, ka jingkyrpad ka jong nga, na ka liang jong nga bad na ka liang jong ka party hi, ka long ba sngewbha ha kane ka election MP mynta, ai ba ka vote ka jong phi kaban leit ka 19 tarik jong une u bnai, ai ba ka vote jong phi kaban leit ban shon ha kato ka sngi, kam dei na ka bynta ban pyndep ïa ka rukom lane ban pyndep ïa ka kamram ba phi dei ban leh. Hynrei ba phi poi hangto, kynmaw ba kato ka shi second kaba phi ïeng hangto ba phin khñiot ïa uto u budam, ka dei na ka bynta kine ki khun rit ki jong phi kiba shong mynta. Kynmaw ïa ki ba ki wan shong kumne. Kynmaw ïa ki haba ki don ha skul, kynmaw ïa ki ba ki don ha ïing. Peit ïa ki ba phi sngewthuh ba katno ka jingkordor ka lawei jong ki. Ba lada phim lah ban sngewthuh ïa kata, ka shong sha phi shimet shimet. Na ka liang jong ngi, ngim ju hikai, hynrei ngim lah ban pynbor. Kata ka dei kaba ka Voice of the People Party ka kyrpad ïa phi ba phin pyrkhat thymmai. Hooid, ki sa don kiba wan sha phi, kiban wan ban pynbieit, ban ai kita ki jingai sngewbha. Ka pisa kin ai, ka bai kali kin ai, ka bai bam, jingïalang jong ki. Ha kato ka sngi shuwa ban thep vote ki sa wan tied ki ïing jong phi. Na ka bynta kito ki samla, na ka bynta ki rangbah, na ka bynta u badih ruh kin sa ai. Ka Voice of the People Party kam ju pynmlien kumta. Ïa kiba dih kam ai pisa, ka sneng ïa ki bad ym dih ïa ka pra ka ïing ka sem ka jong phi. Kata ka dei kaba ngi hikai. Ngi hikai ki rangbah jong ngi wat dih, khnang ba ka ïing ka sem jong phi kan khlaiñ. Phi lah ïalam ka ïing ka sem jong phi, phi lah ban ha ka lynti kaba dei. Naei phin ïoh ïa ka party kaban kren ïa kita kiei kiei ki jingshisha? Kiwei kiwei kim nud ban kren ïa kata, namar balei ka kam jong ki ka long kaba kynriang. Bad ïa kata ngi la sakhi, ngam donkam shuh ban pynjrong. Te paidbah ba ïeit, mynta la dei ka por ïa u paidbah ba un phai khmat sha kane ka party kaba ngi ïeng halor ki nongrim kiba skhem, ba kawei na kita ka long ban wanrah ka synshar khadar kaba khuid, ba kata kan sdang da kane ka MP election mynta. Lada phi pynjop ïa ka Voice of the People Party mynta, phi la pynthong ïa ka ïa ka juti ban leit sha ka thma pyrshah ïa ka bamsap. Ka dei ne paidbah? Bad ryngkat ngin leit bad u paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep. Kylleng sawdong mynta ki phai khmat sha ka VPP. Mynne ngi wan na ka jingïalang. kaba heh bha, ba la long Pynursla. I Bah Ardent i don shapoh Rambrai, bad kiwei kiwei ki nongïalam ki don kylleng ka ri Khasi Jaiñtia. Bad haba ngi wan shakhmat, u paidbah ruh u tuid ban ai ka jingkyrshan. Bad ïa kata ngi la sakhi mynta la ar snem naduh ba seng ïa ka party, ka party kam pat shong thait, kam shym wan sha phi tang ha ka por election. Nga ngeit kine ki samla jong kane ka circle ki la trei shitom bha, kumba ngi tip. Ba naduh ba seng ïa ka Voice of the People Party, wat la da don kino katto katne kiba la pynduh mynsiem ïa ki, ki don kiba la kren beiñ ïa ki. Shano men ïaleit kumne? Khlem pisa men ïaleit ïalap election, khlem pisa men ïaleit pyrthuh ïa ki paidbah. Shaphang kata ka jingjied ïa ki nongmihkhmat, shaphang kata ka jinghikai ban im ka jingim kaba bha. Men ïaleit kumne arngut laingut, kam myntoi ei ei, u briew u khie beiñ ïa ki. Hynrei u Blei u don ryngkat bad ki, bad u paidbah mynta u la sdang ban sngewthuh. Kane ka thaiñ ka sdang ban sngewthuh. Dang mynta kine ki bnai ba la dep, shuwa ka tlang, nga bad i Doctor Batskhem ngi la ïoh ban wan shapoh Darrang, ngi la wan shapoh Lamin. U paidbah u tuid kumne kumba shong phi mynta. Hato ka por kam dei ka por election. Hynrei u paidbah u mih ban kyrshan ïa ngi, u mih ban shong wat la jingkhriat jong ka bnai tlang ki por. Na kata ka daw paidbah ba ïeit, u paidbah jong ka ri Khasi mynta u kwah ïa ka jingkylla. Ba kata ka jingkylla ka long ba lada ka Voice of the People Party bad u paidbah ïatreilang. Hynrei lada ngim ïatreilang, kine kiwei kiba mut ban bam sngem ïa ka dur bad ka ngap, ïa ka spah ka hajar jong ka ri Khasi ba ïeit jong ngi, kin shu khie beiñ ïa ngi. Kin shu ong ba kine ki nongkyrshan ïa ka Voice of the People Party, kine ki nongkyrshan ïa u Prah, ki shu khlaiñ tang ban kyrshan tang hapoh social media. Shu khlaiñ tang ban shu pyrta Prah, hynrei ka vote pat dang ai shawei. Na kata ka daw phi rai rangbah, kane ka 9 tarik, kane ka por bad ka sngi ka ïa kaba phin pyni ba em, ka bor ka dei ka jong u paidbah ba ngin jied ïano ba ngi mon, ïano u briew ba ngin phah shata shapoh Delhi. I Doctor Ricky A J Syngkon u dei u briew uba nga da burom haduh katta katta. Kawei ka jinglong i ka long ka jinglong sngewrit. Ba ngam pat ju lap hi uta u kyrtong MP ban long kumba long ma i. Kiwei kiwei te paidbah nga ngeit phi la i hapoh ki social media, nga ngeit phi la i hapoh ki YouTube, ki news. Da ki kyrtong ki lah ban hiar sha briew ruh. Ban kdew kti ki briew. Ka daw balei? Ba pyrta Prah. Nalor kata, ki don pat ki nongïalam jong ki, tang ba pyrta Prah mano mano, phah kem noh. Phi la i kata. Balei ngin len? Baroh paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep ki i kata. Namar kata, ngi ïeng ha ka nongrim. Haba ngi ïeng ha ka nongrim, u paidbah um dkhat noh ka jingmut jingpyrkhat tang na ka daw jong kito ki jingpynwit. Um dkhat noh ka jingmut jingpyrkhat. Hynrei u dang mih pynban ban kyrshan arshah laishah. Ba kine ki la kulmar kulmar. Balei? Ki la shong syier ba ïoh, kim ïoh shuh ïa ka shuki kaba ki mut. Kim ïoh shuh ban bam ïa kato ka pisa kaba ki ju leh. Kim ïoh shuh ban pyndonkam ïa ka bor ban thombor ïa ki baduk ki barit ki baria. Kim ïoh shuh ban pyndonkam ïa ka bor ban leh shiliang khmat ïa ki barit ki baria. Na kata ka daw ki la shong syier bad ki la leh ki buit ha rukom ban pynbudnam, ban pynthobia ïa ka Voice of the People Party bad ki nongïalam jong ka. Hynrei u paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep u la dep phai, u la dep phai ka khmat jong u. Bad mynta kat shaba ngi leit u mih da ki hajar hajar ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Bad kane ka dei ryngkat bad ka jingïalam jong U Blei. Nga ngeit skhem ba na kane ka shnong phin ïa mih ka 19 tarik ban ai ka vote jong phi ha u kyrtong jong ngi, i Doctor Ricky A J Syngkon. Peit ïa kato ka symbol lane peit ïa kato ka shap kaba don ka dur Prah. Pyndakhoi ïa i budam hangto sngi ba in da dam ito i Prah nato. Balei? Ba ñion shi ñion, ñion shi ñion na ka polling station jong kane ka shnong. Kata kane ba ngi kwah ban ïohi. Bad lada phi ai ka jingkyrshan kaba pura, nga ngeit skhem ba kan ym slem ka por kaba ngi ngin jop ruh ïa ka MDC election. Baroh artylli bad ka Jaintia Hills, ngin jop ruh ïa ka MLA election 2028, ba ngin ïoh ban synshar ïa kane ka ri ba ïeit jong ngi, ba ngin wanrah ïa ki aiñ bad ki policy treikam ban myntoi ïa u rit u ria, u duk u sem shiliang bad ïa u paidbah baroh hi. Kata ka dei jingkwah jong ngi ba ngi ngim hun ban shu biang tang ïa lade. Ngan ïathuh ïa phi, nga nga dei i Doctor Batskhem i dei nonghikai university, ka tulop jong ngi kam dei kaba rit. Ka la biang ba ngin bsa ïa ki khun jong ngi, ka la biang ba ngin im ka jingim kaba biang. Hynrei ngim hun, ngim hun ïa kata, ym dei ïa ka tulop. Hynrei ngim hun ban shu peit ba kiwei kin ym ïoh lang ïa kaei kaba ngi ïoh. Ngi kwah kein ba ki para marjan jong ngi, para shnong para thaw, ki para doh para snam kin ïoh lang kein ïa ka kam kaba biang. Haba ki phah pule ki khun jong ki ha ki college, ha ki university, kin ïoh lang ïa kita ki kam kiba biang ba ngin ïoh ban ïaroi ïapar lang kumjuh. Na kata ka daw ka pynkhih ïa ka mynsiem ka jong ngi ba ngi dei ban mih shakhmat ban ïatyllun lang, ban ïatrei lang bad kane ka kynhun hapoh ka jingïalam i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Bad kumba ki nongïalam jong ngi ki ïalam, ngi ngi ïaid ha ka lynti ban skhem ka nongrim ban ïalam ïa u paidbah sha kata ka lynti kaba bha. Na kata ka daw man ba ngi leit ngi pynmlien ban ïakren ïa kine ka akor ka burom, mo, ka jingim kaba bha bad kumta ter ter. Ym dei ban shu kren beit tang shaphang kumno ba phin vote, ïano ba phin jied, kumno ba phin tip shaphang ka election bad kumne kumta. Kata ka daw paidbah ba ïeit, nga ngeit skhem ba na kane ka shnong katne phi la ïalum mynne, shuwa ba ngin poi phi la don katne. Ngeit skhem ba kato ka jinglap jong phi ïa ngi ka dei ka jingkwah ïa ka jingkylla. Ba kata ka jingkylla nga ngeit skhem ba ka la sdang na kane ka shnong jong phi. Ba kane ka thaiñ jong phi kan tip ba na kane ka shnong u Prah u la sawa, bad na kane ka shnong ki la rai ban ïakhun ïa ka thma pyrshah ïa ka bamsap. Ka dei ne paidbah? Te khlem da pyrshah shuh ïa kane ka jingïalang, nga kwah ban peit haduh katno na pdeng jong phi kiba la rai ban kyrshan ïa ka VPP ïa kane ka election mynta. Sngewbha rah kti. Ïa, ba phi la rah kti katne, to ngin ïa ïeng lang ruh ba ngin ïa pynthoh ïa daw ïa kane ka symbol jong ka party jong ngi. Ba kane ka emblem jong ka party jong i Bah Ardent, ne jong Doctor Ricky, Doctor Batskhem, ne jong no jong no, ne ka party ka dei ka jong phi. Wat la sngewsih shakhmat, wat la sngewsih shakhmat. Ine pynah ruh, wat la sngewsih shakhmat. Ngin ïoh ban pyrta ïa daw, pyrta ïa daw na ka bynta ka VPP. Ano, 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 ïa lang ïa kita vice president. Pyrta ïa daw na ka bynta Doctor Ricky. Doctor Ricky ïa ka sengkong ban leit kyrtong jong ngi mynta, bun jop dang burom. Pyrta ïa daw na ka bynta jong phi iwei pa iwei iba don ha kane ka jingïalang, iba dei na kane ka shnong, na kane ka thaiñ. Pyrta ïa daw na ka bynta kine ki khun rit jong phi, ba ka lawei jong ki kan skhem. Namar balei? Ba phi phi la rai ban pyrkhat thymmai ban don bynta bad ka Voice of the People Party. Te khlem da pyrkhat shuh, to ngin ïarah ki kti jong ngi. Pyrta. Te khublei shibun ïa i Doctor Ratuliang Shangpliang ba la pynsngew ïa phi ïa kiei kiei kiba kin ïeng ka party kiba kin ïeng. Te kane ka por nga sngewthuh ba baroh na liang jong phi, phi la ïa ap ïa kaban ïoh ïa kaban ïa shad lang ryntih bad ngi ha kane ka por. Te kumba phi la ïa wan ban ïa khublei phi ïa ki nongïalam ba jong ka shnong ïa phi ïa. Te ka por ba ïa phi ïa kwah ban ïa shad na ka bynta ka por. Ban pynlong ïa ka por jong ngi. Khublei ïa ka shnong Skentalang. Young generation.